kordit yakum kene ka jai kenthei ka ba penpaj ka ba penjak burom yala ka jong ka yeng kasem bat ka ba penjak burom yaki imlang salang jongi baro ka we wani ki perlo jong ka ki keli ka bale ukpo jong pha u he ado ka to ka ong yaki namar ba bat lada fikeli ki bale file kumne kin ong pi it's my life him don hok bantuklar ya ka ji im ka jonga kubla ya pi ki perlo ki be ki jonga padeng som bhai pi sajisen syakane ka channel ka jongi Benta ka sngi ngene kerana ka wena ka benta ka ba kongsan ba ka balong ka jing snang ka barim ka jing start ka ba kor ba ka ba ongkum ne ka kenthei ka ba start ka tei ya ka ying mat kat no shisha ka ni ka khot ka long ka ba shisha bar kumno ngila ban pendon kam ya ka ha ka jing im jongi ka ba man la ka sngi namar kata to pek ya ka ne ka video jonga hadu bandakut bat tongin ngam jelu ya ka ne ka benta bar benta ka sngi ngin ya kerana ya kata ka benta na ka bible kabangila ban shem na ka proverb jong u Solomon kadanong ka ba khatsaw ka dakot ka ba nangkong kadi ka dakot ka long ka dakot ka ba jeliu bha bat ka yade bar ka to ka por manshwa ha ka por bala tho ya ka bat ka yade bar ka ne ka juk ka bangi imenta ka juk jong ka jingkala ka juk jong kam jing mare rukum ju ka ba nangkong ka jing shem phang bat ka jinglong nong yalam kani ka kentin ka kenthei ka ba start ka kedeu om tang ya ka jingnang ka jingstart Henry artat ya ka jingla ban pendan kam ya ka jingnang jingstart syaka ka ba shisha habala ong hang ne ka kenthei ka ba start ka kedeu ya ka jing shemphang ban ai ya ka jing rai bat ya ka jing bishar ya ka hok bat ka jing sngaw tho ka ba don kam bat ka ba tei ya ka ying ka sem ka jongka kham tam hakane ka jella ka bangi im ka bri jong u henyu trap hakaba ka yap ka im jong ka ying ka sem ka shong hakakti jong ka kenthei ka jing sanshar ya ka ying ka sem ka don hakakti jong ka kenthei ka bastar ka nang bha ban bishar ya ka ka babha nakmata ka jing bha jong ka ying ka sem jong ka bar ka jing bha jong ka imlang salang ka jongi kumta ngila ban ong ba ka kenthei ka bastar ka don ya ka jing shamphang bar ka jing long kum ka nong yalam benta ka baar ka jing kit khle bat ka kam ka kenten tei ya ka ying ka theu ya ka jimut ban penyat ban tre bat ban yada ya ka ying ban penyat bat ban yada ya ka ying aktin english ki ongkumne establishing and nourishing a home ban tei ya ka ying ka don kam ka planning ka jing pentre kam bat ka jing it haga jo ka rukom ka kenthei ka bastat ka shim ya kata ka jingki khle nak benta ka jingbha jong ka ying ka sem ka jong ka bat ka it lut met bat mensem nak benta ban penyat bat banek penkentiu ya ka ying ka sem ka kenthei ka bastat ka don haka ya kata ka jingki khle bat haka jo ka por kumno ban pentrekam a responsibility and action taken ka benta ka balai ka jing ya dei shi ying chisem ka kenten tei ya ka ying kedau om tang ya ka bakan jamet lene ya ka physical structure hendre ka kunthop ya ka jing snow ka jing eat bat ka jing yade ha ka bakan jamen sem ru kumju ka kenthei ka bastat ka kuna ya ka por bat ya ka bor jongka ban penskhem ya ka jing yade jongka bat ulok ki khon bat ki we bat ki de khot jongka ye ba ai na ka por ya ka environment jong ka jing eat ka jing ya sha bat ka jing kershan ngan ongi phi ba ka kenthei ka bastat ka longkum ka jingking hapdang jong ki bahayeng hasam jong ka bat ki bahayeng hasam jong ushen rang rukum jo ka kenthei ka bastat bonsen ka tei ya kata ka jingide kam julit ya ka ka bala dan lupa henry ka tei nang pen scam ya ki bala dan ka kenthei ka bastat ka don ya ka jinglong rangba a maturity bantai bat pan pen scam ya ka jingede Henry ka kenthei ka babej bat sa pandap hinapi ka kale ngin poi siya ka banta ka basan ka kenthei ka bastar ka long ka rishot jong ka jinglong habangi ong tei ya ka yeng nongkong shwa ni de bantei ya rishot ki bas scam bat hadin nang ta sa ki ba pau siya bar ki kunro ki rong ki rup ka jing pen itnat bat ka jing pen khoi kumjo ru ka kenthei ka bastar ka long ka rishot ka bas scam ba ka batei ya ka nong rim ka bas scam haba ki khon baro ki boat bat ka yeng ka sem baro ka boat ya kata ka rishot ka bas scam I isno yalade ha kata ka rishot ka bas scam
ngan ong ipi long le no e kita ki kenro ki baskem lada ke resort kam long ke baskem ka yeng kan sakelon ka burom jong ka yeng ka syong ha ka kti jong ka kentei ka bastat ka don ha ka ya kata ka jinglong kum ka jinglong khoj ka baskem ka bamla ban penkela ka jing jam not ka jing jai jai ka jing yai sha bat ka jing snow ki balong ke resort ki kenro bar ka jing pen itenat ya ka yeng kasem ngin poi sya ka banta ka basan ka kentei ka babej pat ka let no ya ka yeng kasem habangi pai sya ki imlang salang jong imenta ka kentei kam long shu ka bastat ngiyo i bon satang ki kentei ka babej Henry ki kentei ha ni ki sngi ka bang imenta kim long shu ki bastat Henry ki long penban ki kentei ki ba penjot ya ka yeng kasem ki ba penjot ya ka imlang salang jong i baro ka we ki be tang ya ka rong phong jong ke resep ni ke e ka bagi resep ni ki peni ya ka ta ki bot rong phong bat ka jimut ke jong kiro ka longkum ka jimut jong ka jing sep jong ka ski bam don shu ka akor ka burom ka bam don shu ka jing snow ya ki we ka kentei ka babe ka that tat dor ya la ka jong ka met ublei habau la thau ya ka kentei la thau kerpang bhaya ka Henry ka kentei pat ka pen pok dor ka pen tat dor ya la ka jong ka long ringjing ka jong ka hakini ki sngi ka bangi imenta nakapor sa kapor ngiyo sngo baka kentei ka berat khon ki le enjoy hakapor baki enjoy hadu ba kim tip shu ya ka limit lajong ki di no ya la ka jong ka long ringjing bat hakabak hadu ka apot sepsngi kan wan haka jim ka jongki man hakane ka don ka we ka kentei samla ka armet Henry kam syam la ya tho hanoro ba ka armet om tang yaki bahaya ngasam jongka leni tang yaki perlok jongka ki ba kaya sak lang ro kam syam la ya tho ba ka armet bat habaki bahaya ngasam jongka leni ki perlok jongka ki keli ka bali ukpo jong pa u he ado ka to ka ong yaki namar ba ngadang sudah mansa sumar de namar kata ka kleng ka lang hakpo jonga de namar kata ka kpo jonga ka he kan sepoi kapor ba ka kpo jonga kan sa stibiang duk balapoi kata ka ski ha ka bakala khaya la i jong i khon ha pan khana bat ngas ngosi ban ya tho i phi ba kam don shu ya kata ka jing sngo kum ka baru ka bread no ya la i jong i khon tip ka don ka jingmut ayu pan bread ya la i jong i khon la i jong i do isnam pat ka bread ya ki shaklau ki parlok jong ka ki baya sa lang bat ka kila mudur sniu ya ka namar bakala shong kham slem hapo pan khana bat ki bodin ya ka bat ki yo i baka bread ai shaklau bat endala poi hajan ki lap ya i khundung kentei i badang khlut ka met Henry im don shu hasla jong ka ka perthei kordit ya kum ka jai kentei ka ba penpaj ka ba penjak burom ya la ka jong ka yeng kasem bat ka ba penjak burom ya ki imlang salang jong i baro ka we ki kentei ha ka sngi tang namar ka spa ki that bat ki di tat dor ya la ka jong ka met jong ki ya ka yeng kasem jong ki bat kham tam ya ka imlang salang jongi ya ka jaj pendru jongi baro ka we but lada fikili ki balai file kumne kin ongi phi it's my life kim don hok ban tuklar ya ka ji im ka jonga nan ongi phi ka ji im ka jong phi ke Henry ki kini ki pa jong phi pat ki imda ka jing le rai habaki ya cherom sheneng hapo jong ki imlang salang kis ngau kumbaki beru ki pek ya ka khmat jong ki shaki namar ka jingle jong ka ta khon ka ba that tat dor ya la ka jong ka met ya la ka jong ka jinglong ya la ka jong ka long ringjing ken diat ngan kran ya kan ka punta kini ki pa jong uwe na ki nong le kam sniu ha ka imlang salang jongi hado ka ski jong ka jingyap jong uta u khon jong ki kimi ki pa kim shem la tre shu ban shim ya ka ta ka met jong u khon jong ki ban tep don burom ya ka met jong u khon jong ki namar ka jing pen le ran ka ba kharau pha ka ba u le ya ki perkhat phi u khon la jong kim tre shu ban shim namar ka jing le ran kat no le nak banta jong ka kentei ka ba that ila ka jong ka met ka bala that ila ka jong ka long ringjing ka bala that ila ka jong ka jinglong tang namar jong ka spa mereka jing ngau pha jong ka porthei kordit ya phi ko ki kentei ki ba be Henry ngan ong phi ko ki parlok ki be ki jonga kapor kala de yang imenta bangin kendi penruno om lele phi de ki kentei ne phi de ki shenrang lene kinu ki de khot jong ka yeng ka san kane ka de khot ka kran lut ya baro tongin long ki bru ki bastat om tang ki kentei ki bastat Henry ngin long ki khon ki bastat ki bru ki bastat jong ki imlang salang bante ya ka yeng ka sam bante ya ka ribat ka jai penru jingi baro ka we tongin yeng teli ban im ya ka jing im bante ya la ka jong ka jing im bante ya ka yeng ka sam bat kham tam ya ka jong ka ri bat ka jai penru ka jongi
Bangin im ya kata kajing im kaba baha kaba pensap yang ya kajing aiman sim bar kajing ya maap mar kaliang. Ngan ong ipi ba kapor kampat dir yangi bangin kelah pai dir no na kata kajing long kaba sniu kujongi. Kaba yalam ya kajing im jengi bat ya kayeng kasam jengi sya kajing yap bat kajing lerany. Kumba ubleru uyai map ya kipop kujongi na kapor sya kapor kumtaro tongin map kaliang iwe ya iwe. Lada fitan kibru haka jim jompi kiba pi isi bah kiba himla syuban map haka jim jompi map no eki menta naga menta jongki hendre naga menta jompi hi namar lada pin map yaki kata ka pop ka jongki kan hiar happy bar kumne kata ka pop kan tap ya ka jim jompi bar ka jim jompi kan poi syaka bajot dena mar kata naga por skopor ngajupen dan kamba ya kini kintin im yang kata kajing im tole ia kata kakam bapin long kanuksa kababaha nak banta jongkiwe ngin saya kendo pihak kebi part ki video tad hadu kata kapor bye bye stay safe.